khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun Balang Katholik Nongstoiñ Diocese ka la kyntu jur ïa ka sorkar kmie ban shim da ki sienjam ha kaban wanrah ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih ka jinglong jingman hapoh ka jylla Manipur. Na ka liang ka Balang ka la kyrpad ruh ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi lem bad u Myntri ka tnat ki kam pohïing ka ri u Amit Shah ban weng noh ïa ka jingïakynad bad ka jingbym ïasuk hapoh ka jylla Manipur kaba la neh la ar bnai kynthih mynta. Ha kajuh ka por ka Nongstoiñ Diocese ka la kyrpad ruh ïa ka sorkar jylla Manipur ban sangeh noh shisyndon ïa ki kam pynïap briew, ki jingïakajia, ka jingïaumsnam bad kiwei kiwei hapoh ka jylla Manipur. Ïa kane la pynpaw da u Bah Marcel Myrthong bad u Right Reverend Wilbert Marwein, Bishop ka Nongstoiñ Diocese, haba ai jingkren ha ka jingïalang jong ka Catholic Faithful of Nongstoiñ Diocese kaba la pynlong ha madan New Nongstoiñ. Hadien ka jingïaid paidbah ne ka Peace Rally ha sor Nongstoiñ ha ka sngi ba ar jong ka taïew, ha ka jingïadon lang u Father Anselm Nonglang, Father Roland Lyngdoh, ki Lyngdoh, ki Sister, ki Brother, ki riewniam, ki khynnah skul, ki longkmie longkpa bad kiwei kiwei de. Ka 4 dkhot 17, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ngi ngeit ba ngi kyrmen ba ngi shaniah ïa kine ki kyntien kiba me la ong ko Trai Jisu. Ngi kum ka diocese ryngkat bad u Bishop Wilbert Marwein bad baroh ki lyngdoh, ki riewniam bad ki paid ki jong me, ngi wan ha khmat ki jong me ha kane ka sngi. Ngi la ïaid ïa kane ka rally, ngi pynpaw ba ngi don kata ka jingshaniah, ka jingkyrmen, ka jingngeit ha me ba me lah ban wanrah ka jingsuk ha ka jylla Manipur. Ko Trai Jisu ba ïeit, sa shisien ha kane ka khyllipmat ba ngi wan ha khmat jong me, ngi khot ngi wer ïa me sa shisien ba men pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, khamtam eh ïa Bishop jong ngi. Kum ka diocese ngi kyrpad ïa ka sorkar pdeng, kumjuh ïa ka sorkar jong ka state Manipur ba kin pynsangeh shisyndon ïa kum kane ka jingïapynïap ha ka poh state Manipur, ka jingïakajia, ka jingumsnam bad kata ka jingthang kulmar ïa ki ïing ki sem bad ïa ki jaka mane Blei. Ngi kyrpad ba ma ngi baroh kiba don hangne ngi duwai na ka bynta kata ba ngi wan, ym ban pyni ïa kata ka rally ban pyrshah ïa kaei kaei ka bym long, hynrei ngi wan hangne mynta kum ka diocese, ma ngi ki khynnah skul baroh kiba la wan bad ki paid riewngeit, ki paid Khristan baroh jong kane ka dong ki don hangne bad sawdong ka long na ka bynta kata ba ma ngi ngi kwah ba kan sangeh ïa ka, pynsangeh ïa kata ka umsnam. Ngi kyrpad ba kan wanrah noh biang ka jingsuk, ba kin wad ïa ka lad ka lynti ban shem ban wad ïoh biang ïa ka jingsuk hapoh state Manipur. Na kata ka daw ngi kyrpad ïa U Blei, ngi duwai ha U Blei ba kine ki briew kiba peit kiba khmih kiba don ha ka bor ki dei ban pynsangeh shisyndon ïa kum kane ka jingjia kaba umsnam, kaba ym lah ban long, ym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang. Haba ka shem ka jingeh, ngi sngew kumba ka don ka jingktah, ka don ka jingsngew, hooid. Physically ngim lah ban leh ei ei. Hynrei kata ka jingïalum lang jong ngi ka long ban pynsngew ha kane ka por ïa ka jingsngewkhia jong ngi iwei pa iwei, ïa baroh ki mynsiem, ym tang ki Khristan, hynrei ki bym long Khristan ruh, baroh ki mynsiem kiba la duh noh ki nongshong shnong ha ka ri Manipur. Ngi sngewsynei, haba nga sngew ba ha shuwa ba ngan kren, nga sngew ba nga kynmaw ïa kiba ha ïing kiba ha sem jong kito baroh kiba la khlad noh, katno ka jingpait ka dohnud. Nga kynmaw haba uwei na ki khun jong ka ri Manipur uba don ha Mangalore ryngkat bad i khun jong nga, haba u phone sha ïing ïa ki kmie ki kpa, u ong, ka jia aïu ko mei bad ko pa? Hato all of you are safe? Ki kmie ki kpa kim kwah ban ïathuh ïa ka jingkhia. Ki ong, khun, ngi biang. Hynrei ki dei na kiwei na kita ki 50,000 ngut kiba la phet wir, kita ki dei iwei na kita. Hynrei kim shym ai ïa kane ka jingsngewkhia sha la ki jong ki khun. Ki ong, phi shong khop bad pule la ka jingpule, ngi hangne ngi bit ngi biang. Nga sngew kumba dei tang kane kawei hi, tang kane kawei, nga dei ban ong, ko paralok parajor, bad ko paidbynriew, u Hynñiewtrep u Hynñiewskum jong kane ka ri ba ïeit ki Blei. Ma ngi kum ka kynhun jong ka Balang Katholik Nongstoiñ Diocese, ngi la ïaid paidbah mynta ka nohsngi ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia jong ngi halor ka jingjia ba sngewsih hapoh ka jylla ne state Manipur. Haba kumba i nongkren hashwa i la ai ïa ka number, nga ruh hangne nga sngewkmen ban ong ba palat ïa ka 100 ngut ki mynsiem ba kordor, khlem da kheiñ haduh ïa ki khyllung ki khynnah ruh, ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad ki da pat da ki phew phew hajar ki la phet wir sha kylleng ki jaka. Sngewbha ai lad ïa ka jingsuk ba kan don noh. Ngi im ha kane ka pyrthei hapoh jong uwei U Blei. Bad kumta ngi baroh ngi long shi hynmen shi para, shynrang bad kynthei. Ïa ka jingsuk yn ym lah ban wanrah lymda don ka jingïashahshkor markylliang, ka jingïaai lem, ka jingïapdiang markylliang, bad ka jingïeit markylliang. Hangta haba don jingïeit, ym don jingtieng. Ka jingtieng ba kiwei ki jait ki kynja kin kham long heh, kham long donbor, kham bun, kan wanrah jingshong syier ha kata ka jait. Bad kane kan wanrah ïa ka jingïashut, ka jingïatharai sniew, bud sa ka jingïapyni bor bad ka jingïaumsnam. Ban pynsangeh, ym lah ban pynsangeh da ka snam. Ïa ka jingïathombor ym lah ban pynsangeh da ka jingthombor. Ïa ki ktang suloi ym lah ban pynsangeh da ki ktang suloi. Ka Manipur ka long ka shi bynta jong ka ri India, ym dei? Lane hato kam dei ka shi bynta jong ka North East? Lada la khot ïa ka kawei na ki phra tylli ki jylla shipara, te to ki Chief Minister jong kine ki phra tylli ki jylla shatei lam mihngi ka ri India kin wad ki lad ban pynkut noh ïa kine ki jingïakynad katkum ka Constitution jong ka ri. Ngi ïalong kajuh ka kynhun bynriew hapoh uwei u nongthaw. Te lada shi bynta jong u khun bynriew u shitom, u jynjar, u lanot, ka jaitbynriew baroh kawei kan mad lang ïa kita. Bun jait kynja bad ki nongshong shnong jong ka jylla Manipur ban wad ïa ki lad ki lynti ban poi sha ka jingsuk bad ka jingshong shngaiñ ha ka jylla jong phi.